khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Myntri ba dei khmih ïa ka tnat ïalehkai jong ka sorkar jylla u Bah Shakliar Warjri u la pynpaw ba ka kam ka jong u ka long ban ïaleh katba lah ha kaban kyntiew ïa ki kam ïalehkai bapher bapher hapoh ka jylla. Une u MLA ka Mawthadraishan Constituency uba dang shu shimti kum u Myntri ba thymmai jong kane ka tnat hadien ba ka sorkar synrop jong ka MDA 2 ka la bynshet ha u. Haba pynpaw ha ka jingïalang pynkup burom ïa ka kynhun ïalehkai ka jylla kaba la wan ha ka kyrdan ba ar ha ka Santosh Trophy ha ka 10 tarik u Nailaber 2023, utei u MLA uba dang 26 snem ka rta na Mawthadraishan Constituency u la pynpaw ïa ka jingsngewkmen ban ïadon bynta lang bad kane ka jingpynkup burom. Te kumta u la ong ba kum u Myntri ba dei khmih ïa kane ka tnat un ïaleh katba lah ban kyntiew ha baroh ki jingïalehkai bad ruh ban pynbiang ïa ki jaka ïalehkai. Nga kwah ban ai khublei kyrpang na ka bynta ki players jong ka Meghalaya football team kiba la wanrah ïa ka burom kaba khraw na ka bynta kane ka jylla ka jong ngi. Nga ai khublei na ka bynta ka MFA ka jingtrei shitom bad ka jingtrei ryngkat ryngkat ka jong ki bad ka Meghalaya football team ki la lah ban wanrah ïa ka burom kaba khraw. Nga dap da ka jingkmen kaba khraw ba kane ka sngi nga ïoh ban ïadon ryngkat lang bad phi kumne. Nga dang shu join office mynne. Bad shu join office nga la ïakynduh mynnin ba ki la phone ïa nga. Na ka liang jong director la ong ïa nga ba ki kwah ba ngan ïadon ryngkat lang ha kaba ngi pdiang burom ïa kine ki players kiba la ïatrei shitom ban wanrah ïa ka burom na ka bynta ka jylla ka jong ngi. Bad nga dap da ka jingkmen kaba khraw ba tang shi sngi ngan don hapoh office, hynrei nga la ïoh ban ïadon ryngkat lang bad phi kum kane ka sngi. Mynne ha kaba nga ïakren bad u director jong ka Sports and Youth Affairs, nga la kylli na ki, nga ong kaei kata ka jingai sngewbha na ka liang jong phi kumba government na ka bynta kine ki players kiba la trei shitom, ki la batai ïa nga katto katne. Hynrei kaei kaba nga kham sngewtynnat shuh shuh ïa kaba haba ngi dang ïakren, ïa kaba ngi la ïa pyrkhat ba nangne shakhmat, hooid mynta ka sngi ngi ïoh ba ngin ai kine ki cash prize kumne. Hynrei ha kaba ngi ïa pyrkhat ba kumno ngin kyntiew na ka bynta ki khun samla ki jong ngi kiba don ïa ka sap ka phong na ka bynta kano kano ka sports, ka lah ban dei ka football, lah ban dei kano kano ka jinglehkai kaba dei ka sngewtynnat, ïa kaba kumno ngin kyntiew ïa ki. Nga dap da ka jingkmen na kaba ha ka jingïakren ka jong ngi ba ngi la don ïa kata ka jingpyrkhat ba nangne shakhmat ngin sdang ai ki scholarship, ki incentive kiba pher bapher na ka bynta ki khun samla kiba don ïa ka interest ha ka sports. Ba nalor kata ïa kaba ngi la pyrkhat, lada ngi kwah ban kyntiew ïa ki khun samla ha kano kano ka sports, kaba kham kongsan ngi donkam ïa ki infrastructure kiba pher bapher. Nga dang shu join office da mynnin, hynrei ïa kaba ngi ïa pyrkhat nga la kylli ïa ki, nga la ong katno tylli kita ki stadium kiba ngi la pynbit pynbiang na ka bynta ba kine ki khun samla ki lah ba kin leit ban lehkai ban tbit ïa lade. Bad kiba bun tylli ki stadium mynta ki la don under construction, ïa kaba ngi la buh ïa ka thong ruh ba ngin pyndep noh ha une u bnai December. Hynrei nga ïeng hangne kum uwei na ki minister, bad ha kajuh ka por kumba phi tip ba nga dei ruh u youngest minister hapoh cabinet kaba mynta. Nga don ruh ïa ka jingkitkhlieh kaba khraw ïa kaba u Honorable CM u la buh, u la ai ïa ka jingkitkhlieh, u la ai ïa ka portfolio ka Sports and Youth Affairs. Te kum u minister jong ka Sports and Youth Affairs, ka don ka jingkitkhlieh na ka bynta ki youth, ka don ka jingkitkhlieh na ka bynta ban kyntiew ïa ka sports ha baroh ki liang bad baroh ki bynta. Nga ïeng hangne kaba ngan ong ïa phi, khamtam kine ki football team kiba la wan phai, la wanrah ïa ka burom kaba khraw na ka bynta ka jylla ka jong ngi. Nga tip ha kane ka jingïaid lynti ka jong phi, ïa kaba phi la poi haduh ka final, ba pat ka Meghalaya football team ka jong ngi wat la tang ka semi final ruh ka ju poi. Hynrei ma phi baroh phi la ïa poi haduh ka final. Bad nga tip ba ha kane ka jingïaid lynti ka jong phi kam dei ka jingïaid lynti kaba suk. Ngi mad bun ki jingeh. Ngi mad bun ki jingeh. La ka dei kano kano ka bynta ka jingim ka jong ngi, ngi mad bun bha ki jingeh. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ong ba haba ngi don ïa ka mon, ngi don ïa ka mynsiem hapdeng kita ki jingeh, ki jingtynjuh kiba pher bapher, ngim dei pat ba ngin duh mynsiem, ngim dei ba ngin klet ïa ka thong kaba ma ngi ngi la buh. Ma phi ki khun samla, phim dei ban klet ïa ka thong. Mynta ka sngi phi la poi haduh ka final. Nga kyrmen sa kawei pat ka por, lehse phin sa ïoh rah syndon ïa ka cup ruh. Kata ka dei ka jingkyrmen. Hynrei nga ong phi, wat nym duh mynsiem, ïatrei shitom na ka sngi na ka por sha ka por. Ngi kumba government ngi don ïa ka jingpyrkhat na ka bynta jong phi ba kumno ngin ïarap na baroh ki liang. Mynta ka sngi ngi dang lah ban ïarap ïa kine ba rit. Hynrei ngi kyrmen ba ki por ban dang wan ngin dang kham lah ban ïarap shuh shuh. Te kumba nga ong ïa phi ba ka jingïaid lynti ba long kine ki footballers kiba la pawnam ïa kane ka jylla ka jong ngi. Ha kaba phi peit kiba la pynpawnam ïa kane ka jylla ka jong ngi, lem i Bah Eugene, Bah Ivor Khonjin, sha kiba bun kiba la pawnam bha mynta. Nga kyrmen ba kawei ka sngi ba katba ki sngi ki por ki dang bun ki khun samla kiba dang mih shakhmat kiban pynpawnam ïa kane ka jylla ka jong ngi. Ba nga ai mynsiem ruh na ka bynta ki kmie ki kpa jong kine ki khun samla. Nga ai mynsiem ba lada phi i ki khun ki kti ki jong phi ki don ïa ka sap ka phong, ki don ïa kata ka talent, ai mynsiem ïa ki ba kin mih shakhmat. Ba nga kwah ba ngin tip shai kane ba balei nga kum u minister nga don ïa kata ka thong ban push ïa kane ka sports department ban kyntiew ïa ki khun samla namar balei ba ka sports mynta kam dei shuh kaba ngi shu lehkai tang mynstep. Hynrei ka dei kawei na ki lynti ba kumno ki khun samla ki jong ngi ki lah ban kamai jakpoh.